narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotar Saprang state kani ka wika kerwa ka balapan pau halor ka jinglong jingman kham tambala shongshit baha kani ka jingyalap election MP by election nakabanta ka Shillong parliamentary constituency bata kani ka kerwa lapan pau rok baong kumni bon ba ki parlok pakershan pra menta ki klemlek meeting VPP shu amdei bakila e no ya ka VPP ni bakim trek kershan shu ya ka VPP ki ong bam dan kam shu ban lek ila sngotu baro shikatu ya ka jing pensha iba aden ngila sngotu ya ka nongrim ka VPP ngila dep rai lepa ha upra naduk kani ka MP hadu emeli hajar propra ki ong mentang ngin update ya ka porthep bari ka result ngin sapek haduk kan no vote antam i Dr. Bats Kemerbo VPP ya i Dr. DRL Nonglaj jong ka NPP shu la thor odak ong kumni ha ka result election MP baladep ngiyo i baka VPP kayo khur hadu sanlak nyaw puwe hajar nyaw poprat liki votes ka Congress kalayo silak khandai hajar sispa khandre popra votes ka NPP kalayo silak prapun re hajar sauspa prapoprat liki votes bar ka UDP kalayo sapusaw hajar sanspa andre polite liki votes kani ka result tikna bat klempep kan kala da kumwaipat haka election MP siteng samai kadaw kadai bat tikna ba anhiar ka VPP Congress bat UDP ka jinghiar kini ki lightly ki party kan khati ka vote jangki bat kan plus pat ka vote syaka party NPP ampat la ban ong bakan job ni kan rem tang ba ka jing yakun kan longbet haulan hapdeng ka VPP bat ka NPP ka job ka rem ka syong haki leader jang beratli ki party lada ki leader ki tresitom harengkat ka jing pendep yaki kular bakila clay shopat ba klempep kata ka party kan yok bet ban khur ya kan namjam lapan kut ya kan ka kerwa ka ban ketik shisha ya ka jingmut jing perkhat jong pat ba ka briu nyotrep kham tam ka ni ka klip mat jong kan ka por